Kublai pibro kiparlok kiparjor kikun semla kente bersenrang kibuju ngam patpai yakni kubor yakni channel ane kapor nginya pay yakni ginong komen hato kajing ong jong upai ba lese kala bandai lane kala banlai hakane ka komen ngio i babun ba akibalai yakni ka komen halor kajing kino jongki ya udo kunna kala isnem hadu kane udon idea hado don i shalenden lane umud hi lane uplan hi yakni ka jing ja yani kena te pisnge hukumno perlok yakitu gijing mut gijing perkat jong udo kunna haba ki news ki wan kelina u jubab tik tik ya kata ka Scorpio u jubab tik tik ya utau mama jong u batai tik tik cleansing shifting lane cleansing kinyo mo kuman syong no syapang kajing le jong namar hadin katukupor iman ya katukulung layam tang hadin alai kenta hadin bagi news kiwan ban keli unut ban jubab kumto te do mentang ini pe ya gini nong komen halor uto kena la kadai nikalai sai perkat hi pe ya kane ga we ka komen ka ong kane kadai plan jongno re jongno to kit bhaya lai ki bamenjur hadu lai lak khandai hajar ngut ki balai yakni ka komen pisnge kumno perlok yakni ka komen sai kane we pan kine ine we ba ong to kit bha yaki kmiki pa jong khna lai dasnya we ham kinong lai yakni ka komen kidon hadu lai hajar sai kane ka we pan une ba ong lai hangne ki bom patla ban priang ya kata kajing phla jong ukhna kinong lai akne gidon hadu ar hajar shispa te taumne polok ngin sekundu pat ha ka we ka video kulish bun kulish hajar ngo